Kajing ai bat kajing e ba kajong blei u Jesus Christ shapi hagri ka step. Ya jingpuson na ktien kajong blei. Ginyu pule na ka shiti ka beningkong shaki Thessaloni ka na busan ka dekat ka bakan rio kat nyo bat kat pra. Ka kentien ka baong do pile kmen halaga sngi. Do Dwai klam depot. Hake eke baro tupen ai ka jingo. Namar kaniken kalong ka manu blei hau Christ Jesus shapi. Ktien ka jong blei agni ka step ka pen kan mau yang i shapangi lai teli ki eke ki bangi don kam ban ken mau bat ban le ru kumjo. Ka baning kong bangin le kmen halaga sngi. Ka jing le kmen gade ka jing jiet. Ngim don kam ya ka ban yo ya ka eke ka babhal ni ka bapen sko tanat yang i bangin le kmen. Lara film la ban le kmen ha ka jing kirku. Le kmen hau try. Lara film la ban le kmen ha ka eke jong ni ka perthai. Le kmen ha ka eke ka bakin jaman sim ka bau blei la ai pi. Ka jing penem, ka jing kermen, ka jing em babam jukat, ka jing sok, bat ka jing yai ne ka jong blei. Ka jing maap, bat ka jing e ka jong u. Le kmen hau try ha ka di ka sngi baro ka wei. Bat ka baar idon kaman Dwai. Ka jing Dwai ka di ka jing kren badu blei. Habangi kren badu blei, ngitei ka jing dei ka bayam badu blei. Blei kwa ngi bangin don ka jing dei badu. Dei na ka daw, ka lenti bangin dei ka jing dei ka bayam badu blei. Ka dei ka jing Dwai. Te dei na ka daw tungin Dwai. Ngimdan kam banang banbu ki kentien ha ka jing Dwai. Namar ka ban ningkong u blei upai ka donon. Larang ila ban ngi kren bat ki brio. Kam dan jing ingi bangin ngi kren badu blei. Ban ka kam sok shusho ban ngi kren badu blei. Namaru blei uyu ilut baro ban ngimdan kam ban bore. Lani ban le men le. Henre ngila ban kren kumba kalong. Bat kumba ngilong ngila ban wana kemat jong blei. Ban nang ta shusho ngidon kam ban ken mau ya ka balai pat. Kata kalong ngidon kam ya ka bangin ainguh U Blei. Ngin pelong ya ka jing ainguh. Ka jing ainguh U Blei kalong ka badon kam. Namar kanye kalong ka man ka jong blei hau Christ Jesus syapang jongi. Laringi kwa ban le ka man ka jong blei. Ngidon kam ban ainguh. Ka jing ainguh kalong ka bakodor hadu kata-kata kemat jong blei. Lese ngim nyau kor ya kanye ka jing ainguh. Henre hau blei. Ka kham kordor ka jing ainguh ban ka ksiar ka rupa ka spa baro ha ka ka perthai. Ka jing ainguh kalong ka bakodor hadu kata-kata. Ka baningkong habangi ainguh ngi thuo U Blei bolong U Blei bakrau ulong U Blei jongi baru badai hok ru ban yo ya ka buram bat ka jing ro. Ka baar habangi ainguh ka pani bangi don ru ya ka jinget bat ka jing shania hau Blei. Namar ka jing ainguh ka de ka jing penpau ya kata ka jinget ka bangi don hau Blei. Compare ka baja ka jing em ka jongpi. Ainguh U Blei balai namar ba U Blei utip syapang ka jing em ka jongi. Larangi pang ishitom hoi yim de ban ainguh U Blei nam ta ka jing pang. Ringi de ban ainguh U Blei ha padeng ka jing pang. Larangi duk ngi kerdo yim de ban ainguh ya ka jing duk. Yim de ban ainguh ya ka jing kerdo. Ringin jiet ban ainguh U Blei wat ha padeng ka jing kerdo. Namar U Blei utip kumnu ban pendap ya ka jing don kam ka jongi. Lalangi dan hapreng ke jing bat ke jing le yim de ban ainguh syapang ke jing bat ke jing le henre hapreng jong ke jing bat ke jing le ainguh U Blei ong melong U Blei bakrau ong i ke kentien melong U bakhoi melong bade hok ban yo ye ke jing ainguh namar shibon U Blei lo le ha ke jing ke jongi ladangi nyau kerteng kanum dap ha ka baro shisngi tadena ta daw ke sngi wanum klet ye ke jing le bha ka jong blei nyau kerteng ye ke jing kerku ka jong blei nyau ter ye ki blei unang play shu ke khmat ban sim bangina la ban so thu ye ke jing bha ka jong blei le kmen Dwai bat ainguh do blei ke jing sok lor kat bar fieri ke sngi bar ka we
perwat num klan, U Blei U jepi, kumba pilong. Amen.